Hak jingbot den ketenat pulih ke sarkar jela ya ke Shillong Jingman ki Khynnah ki basha sumar Hamandia Institute of Medical Science Karnataka namar ke jing sitom bakila yo nak Jingbam ya ki bam balasa bala ai ke kenhun penlong le nyam holi men ha ka met jong khat sautari ulber araja arpusan layo jingtep balai ngot ki brio ki bakan thop yo Trai ke Skul bat Nongap Hostel kila Shah kem hagi pulet ke Mandia district. Kani ke Jingbam ya ki bam ki balasa kala shem ya ke jing em jong arngot ki Khynnah na Meghalaya ki bapuli ha ke residential school ke tip kom ke Google Educational Institution hati ka gi pura Mandia district ke jelaka Karnataka. Uwe na gibal khlat ude wala tip kerteng kumu kre lang kontani khat lais nam karta nagasnong lendam ka bahab hapo ka penerslav civil subdivision ubala khlat ha ka step jong ka khatn re tori ulber araja arpusan berwe pat ude uname bantai ubade nagasnong so paru ka bahab hanong ston CNRD block kumban shukro bagi dan baro arpusau ngot ki Khynnah na Meghalaya ki basa hostel ha ka te Skul ki bala bam ye ki te ki Jingbam bat ki badang sha sumar menta ki don arpu arngot bat kumbalong menta ka kot ka khia jongki ka biang ha padeng ka jing sumar. Kini ki Khynnah ki las dang shitom ha ka step jong ka khat san tari ulber araja arpusan bala penkit yaki Mandia Institute of Medical Science ban yo jing sumar Henry ha ka step jong ka khanre tari ulber araja arpusan ukre lang ula khlat no bat ya ka basa jong u lawan kit shnong jong u ha ka jan miet jong ka khanre tari ulber araja arpusan ka khubor na katanat puli lingba u Vijay Kumar Mantri IAS Secretary katanat puli ka sarkar jilla kala pentep baki arngot ki Ophisar ya ki bala pha ban lum jing tep halor ka ni ka jingja kila poi ha ka khat pratari ulber araja arpusan haga jaka bajia kate ke jingja balai kendu ru ki bor pnya district ke Mandia bat benlej ngo ru ya ki Khynnah ki basha sumar hakani hi kesngi sho la pentep baka kenhon na katanat kala lej ngo ya ka residential school bat kendu ik badan menta baro bat shan ken sapha ya ka kai phot shakatanat Hagaju kapor la pentep bau ba Cyril V Darlong Ding do IAS Commissioner bat Secretary katanat kampo yeng ke sarkar jelaru ula poi syakate ke jaka hakaba ula yo ban yakran bat kibor penya district ke Mandia kumju ru kibor pulit. Taong bagi bor pulit kila pentep hu balai ngot kibrio kila syakyam hakaba day bat kani ke jingja kata utrai jong kani ke Skul lem unong ap hostel bat kedoru baka jing toket kadang ya cekmat halor kani. Habatin, pej bahagi ki shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shab plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya